Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhun ya leka jong ka Bandres FC kan saya kun persya ya ka MLP FC haka khandu dari unai weng ajar pesau kabadai kesengi sedang jong ka Lumpung Maulangwear Invitation Football Tournament ajar pesau arpesan balapnya da ka Maulangwear Sports Club hapo madan Rowell Lingdo Stadium site snat Maulangwear Southwest Khasi Hills District ya ka Lumpung ka bahe adu hapo ka dong ka than ka ba ka khusnam kan long da ka song pisa ka prize ka long khat ar lak tingka haringkat ki trophy an sawan ban play perda da uba renik dan ling do tong khar we meli ka than nagalyang ka Maulangwear Sports Club lingba ka tournament committee kala pentip ru baka dor bayrung ka long shispa tingka marway bat kan don ru ka jingpen le ka ya ka lucky draw ya ki pat ba ru it football ka baka khusnam ka long baningkong lailak ba ar lak tingka balai san phau hajar bat ar phau hajar tingka te akani porwamta nakalyang jongi kumki nokpinyat joka Maulangwear Sport Club haka keteng joka tournament committee ngiwan petip pajba ba ingin sasdang biang ya ka Maulangwear Invitation Football Tournament jong news name arjar arposau pat ki tim ya ka ba nakalyang jongi ngilakot kilong na ka Bandres FC ka MLP FC ka Erngiw FC Nongbri FC Ribhoy United FC Silajong FC Rumbay Kumban FC bat ka Maulay FC tinamta kani ka tournament nakalyang jongi ngi penile tang namta ka quarter final bat kisdang kani ka tournament haka khandrew tarik nubumbar arjar pesau hangni hamadan saisnat Maulangwear ya kaba latip keteng ta kung ka Rowell Lingdo Stadium saisnat Maulangwear bat ka prize namta kani ka tournament ya kaba ngi ai kalong bajok yo pralak bat ubarem yo saulak te kidon ki kusnam namanta ki individual ya kaba kum ki best player ki top scorer bat ki best goalkeeper pat nakalyang jongi ki petip pajba namta kani pat ki khot ngi werro namta jong pi ki pajba na jan bat na sajengai ba pinuan ya kaban ya kaban pen showshit namta kani ke jingel kai ya kaba ki tim ki bahe ya kaba ngila yo mata kila long ki tim ki bakhan ba ya kaba nakalyang jong ka Bandres lesi kala pentip changi ba kelawan ra ki player nadu Kolkata ya kaba ngila confirm ki ba ni sabet namta kita ki player ti kiwi ru ki player jong ka ISL ru kinwan ya kaban wan kani ka jaka namta panwan ya lakai ni ka badan te namta kani ka jingel lakai nakalyang jongi kum kinong penyat ngila penbek ba ka baikrong jong numpet kai wi numpet kai kalong bang sim shispa tangka bat hakate ka kani ka tournament ngin penle ro kilu kidro namta man laka kim bat ya ki jingtip ki ba khamnya ngin sa iPad sahadin te kumta saisen pat nakalyang jongi kum ka Maulangwear Sport Club lomba ka tournament committee ikot ngi were pi ki pajba saisen ba pinwan ya kaban saki namta kani ka football ka bahe hapo kani ka jaka jongi ani ha Maulangwear mo korwat bat kumjuro lesi ka tournament ka bahe ba hapo kari kasi jantia